Ka jingïakajia hapdeng ka Iran bad ka United States ka la nang jur bha ha kine ki sngi. Kane ka jingïakynad ka la sdang hadien ba ka US ryngkat bad ka Israel ki la pynlong ïa ka airstrike ïa ki bynta ki nuclear bad military jong ka Iran. Ha ka jubab, ka Iran ka la pynher missile bad drone sha ki jaka ba don ki lieng duriaw bad ki base military jong ka US, kaba la pynlong ïa ka jingïaleh thma kaba jur ha ka thaiñ Middle East. Ka jingïakajia ka la ktah jur ïa ka Strait of Hormuz, lane ka lynti um kaba kongsan bha ha ka pyrthei. Kumba 20% ka umphniang jong ka pyrthei ka ïaid lyngba na kane ka jaka. Hynrei mynta, ka jingïaid ki lieng duriaw ka la shah pynsangeh bad bun ki lieng duriaw ki la sheptieng ban ïaid lyngba na kane ka jaka, namar ka jingma jong ka jingïaleh thma. Ka jingïasiat hapdeng arliang mamla ka dang ïai bteng. Ka US ka la byrngem ba lada ym lah ban plie biang ïa ka Hormuz, kan don shuh shuh ka jingpynhiar kyput kaba tyngeh. Ka Iran pat ka la pynpaw ba kan ym pyndem, bad kane ka la nang pynjur ïa ka jingeh ha ka jingïakajia. Ha kaba ïadei pat bad ki bynta jong ka India, ka jingïakajia ka la nang ktah ruh ïa ka India. Kawei ka lieng duriaw kaba la kit LPG jong ka India ka la ïaid lyngba ka Hormuz hapdeng ka jingma. Katba bun ki nong India kiba la sah sha Iran ki la hap ban pynkynriah jaka noh sha la ka jong ka ri. Ka sorkar India kaba dang ïaleh ïa ki sienjam ban ïada ïa ki nongshong shnong bad ban pynthikna ba ka jingïoh umphniang kan ym shah ktah jur. Kane ka jingïakajia kam dei tang ka jingïaleh hapdeng ar ki ri, hynrei ka la ktah ruh ïa ka pyrthei baroh kawei, khamtam ha ka bynta jong ki petrol, ka jingïaid ki lieng duriaw bad ka jingshngaiñ ïa ki nongleit nongwan. Ki ri bapher bapher mynta ki dang pyrshang ban wanrah jingsuk, hynrei haduh mynta ka jingïakajia ka dang ïai bteng. Kumba ka paw mynta, ka Hormuz kam dei kaba ktah tang ïa kitei ki ri kiba ïakhun thma, hynrei ka dei ruh ka daw bah kaba la ktah ïa kiwei pat ki ri jong ka pyrthei. Mynta ka jingkylli ka mih, kaei kane ka Strait of Hormuz? Ka Strait of Hormuz ka dei ka lynti um lane ka sea route kaba kongsan bha ha ka pyrthei. Shano kane ka don? Kane ka Strait of Hormuz ka don hapdeng jong ka Iran bad ka Oman, ka pynïasoh ïa ka Persian Gulf sha Arabian Sea. Namar kata, kumba 20% ki umphniang jong ka pyrthei ki ïaid lyngba na kane ka lynti. Kumta, ka dei ka main road ban kit petrol bad gas sha India, China bad Europe. Lada kane ka lynti ka shah khang, ka dor jong ka petrol kan kiew, ka supply kan duna, bad ka pyrthei baroh kan shah ktah lut. Namar kane ka Strait of Hormuz ka dei ka jaka kaba don jingïakajia hapdeng ka Iran bad ka US. Kumta ki shipai ki lah ban shah pynhap bom, lane ban shah hiar thma, ne shah khang ban ïaid. Kumta ban shu kren lyngkot, ka Strait of Hormuz ka long kum ka gate kaba kongsan tam jong ka petrol ha kylleng ka pyrthei. Lada ka gate ka khang, ka pyrthei ruh kan samad ïa ka jingeh kaba khraw.